Unang yalam jo ka Federation of Khasi State kadorbar ki khli nang sanchar kabri unyo trep uba John F Khasiang ha ka absent tre ukala lingkot ulaya kendo ya executive member ka KCDC uba Jamborwar ban pensngo yo u ya ka jington kam ban penkala ya ka KCDC Melems Imship Act 8000 nyo abakran syakilap thai khubor uba Khasiang ulong baka por klade ban wanra ban penkala ya ki katu kan ki kandon an jong ka himam lem kani ji kendo mtasing bani IM ilaka bapak ka iskasis iba Jamborwar kadai halor bani budien ya ki jingtho ki babuon kepala ai na ka kanhon ki khun ki hajar ka bangla pha na do arajar khat khandai pa labun sin nilai budi ni ka kamu ka bedi bet kumno banwara ya ka jingsha ha ka sinchar khada rapok ni mameliu banwara no daga amendment act to ka mameliu but kam ba man ha ga ke kini dia sini i ko kubor ba kila kre ban pulong ru ya ka jingji si em ba te ni so mo ni bubun balang ni so kalong ko ba kata ba lara kan tak amen ni ka mo pelong ni ka jinjit sim push haju ya to na kalian joki ki ong haban yo impura ba ka himahi kan hape igini ki amendment mo tenre ka ong kata apa tu kacing ka don nomor ba kim julung do bar hima kun hajar unjio do bar hima ngi pajio ya ka jingkhen jing dia nim yo ya ka jingkhen jing dia aka kalum kami katno kalut katno tuli ki yang beduk kisna katno tuli ki school ki kersan kita ki bo percaya ka kat percaya syai mata balai ka dis council kimla bantu ban penseluruh ki hima bandon ka website ban post baro ki apa ka website percaya syai mata ka jimi ki hima melium ko bada ki kelut kumno kat ka hima melium gom datang website ban bu igini ki berkhoi te kare ka sin kong mentaksi ke bangila submit sendon yakini ki amendment nomor ba kalaton ku jipusngau ba ki ong bang shuai ki jingtho kumbi mo ki bujrong sekim sotho ne gai ka daw tip ki auto penpau sha kinu provision ba phida kwa ba ya keren ya penbe tingila le kumbati benle kat kum ka ai ini ki existing ini ki propose amendment hakawi kawi ke section te kumta kala bonsla kala po hidu rutusla